Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka jingkieng Motphran kaba la pynpra ha u snem 2014 ka long ka jingduh noh ïa ki nongshong die jaiñ kiba la ju kamai jakpoh da ki phew snem mynshuwa. Wat la katta ruh ki nongshong die jaiñ ki kyrmen ba ka ïew thymmai ba ai kyrteng da ki nongshong ïew kum ka Khasi Market ha khrum jaka ïing kali Jaiaw ka la don ka jingshngaiñ shipor. Ïa kane ka ïew la shong da ki briew kiba shong dukan mynshuwa ha jingkieng Motphran hadien ba la pynpra noh ïa ka da ka tnat PWD. Na ka liang u Lad Pathai Khubor haba ïoh ïakren bad ki arngut ki longkmie ba shong dukan ha ïew mynta, kam long shuh kum katu ka ïew jingkieng Motphran, ki la pynpaw ba ïa mynta ka jingshah pynkynriah jaka ïa ngi na ka por sha ka por ban shong die jaiñ ka la ktah shisha ïa ka kamai, namar mynta la shi taïew tam ngi khlem pat ïoh die jaiñ, ki la ong. Kawei ka dei ka jingsniew kaba la palat ka ïaid ïew namar ba la jylliew u jingdih buaid. Por ba dang don ka jingkieng Motphran ki briew ki dang tieng ban neh kam sniew namar dang don ki CCTV. Khmat briew ban peit naduh ba la pynpra, la jur ka jingsyier ban ïaid ban ïeng bad ka jingjur ka deng khali, ki ïathuh. Ki bynrap ka jingkieng Motphran mynshuwa ka dei ka CCTV ïa ki briew ba leh kam sniew, mynta ki CCTV machine kim lah ban leh ei ei. Ka jingshah pynkynriah hadien 10 snem na ka jaka ba ki ju die jaiñ ha Motphran hajan ka jaka ïing kali Jaiaw hadien ba ki bor jong ka sorkar ki la pynpra noh ïa ka jingkieng kaba don ha Motphran ha u snem 2014. Ki nongshong die jaiñ ki kyrmen ba wat la kin shong hangne shipor ki ngeit skhem ba ka ïew ka nang ïaid bha bad kin ïai shah ïa kane namar ka dei tang ka jaka shong shipor. Bad ynda ka tnat municipal ka la dep ban tei ïa katei ka jaka ha Motphran, kin sa leit ban shong biang ha kajuh ka jaka katkum ka soskular kaba ki la ïateh. Ka synjuk ki nongdie jaiñ jingkieng Motphran ka ai ïa ka jingsngewnguh ïa ki heh sorkar bad ki nongïalam kiba la ïarap ban ïoh biang ïa ki hadien ba la pynpra ïa ka jingkieng Motphran. Ha kane ka Khasi Market ba la jer da ki nongshong dukan, la don kumba 80 tam ngut ei ei ki nongshong dukan ba la ai jaka ka sorkar hadien ba kim treh ban leit sha jaka ïing kali ha khlieh Ïewduh. Ka Khasi Market kiba ju die jaiñ second hand hapoh jong ka jaka ba ju ïeng ïa ki kali taxi Jaiaw kaba don hajan Motphran, ha ka Lah Sngi U Blei ki la rah noh ïa ki jaiñ jong ki ban shong die shipor ha stand Bhoi kaba don ha Garikhana ha ka mala kaba saw. Na ka daw jong ka jingbthah ka tnat municipal ban pynpra shuwa ïa kane ka jaka ha Khasi Market ban tei thymmai. Mynshuwa te por ban don jingkieng Motphran em duh. Ka dei ka CCTV. Ka jingkieng Motphran ka long kum ka CCTV. Nga kynmaw mynshuwa lei ka dang ïaid bha kane ba saw heh, em ki jingïanon ki jingïaroi sha ki briew nangne na Motphran ban ïa kiew kali janmiet lei. Nongkloh pla ruh dang thap nadien nadien katba dang ïa knieh kali ki paidbah mo. Te ba ngi ki briew kiba don hajrong jingkieng pat ngi ïa ïohi ngi ïa peit kumto. Long kito ki nongkloh pla ruh ki tieng te ba sa don nongïohi na jrong. Kim da nud eh mynshuwa ban ïa kloh pla. Te mynta pat de ba kam don shuh tu jingkieng Motphran ka sorkar nga i ka la leh kaba dei mo ka la buh tu CCTV. Ba kan peit ki nongkloh pla haba ha Motphran shuwa ban kiew kali ki briew ki ïa knieh bha por janmiet kumto. U nongtuh ruh u nang bud lang ïa kito ki nongkiew kali ba ki dang ïa knieh kali uto u nang thap kloh pla. Hynrei CCTV jong sorkar pat de bun ba kam long hi. I don jingmut hi tu nongtuh mynta lu roi bha. Kin ïa knieh kali janmiet nongtuh. Ka jingshah pynpait dukan ha Motphran, ka jingshah kloh pla, ka jingïashoh, ka jingïadat, ka jinglaiphew jaiñ. Shaei to CCTV. Mynshuwa ngi nang don ngi ha Motphran te tang shi ïa kulmar ngi la hla nangto nalor. Nalor. U la ïaphen. Mynta te ho mynshuwa sha ka jingduhnong ba pynpra ïa ka jingkieng. Namar ka jingkieng ka dei ka main ka CCTV jong kane ka area baroh kawei. Ngi lah ban ïohi nangto sha jngai sha jngai. Ki briew ki leh aïu, ki ïa kulmar kumno, ki ïa shoh kumno, ki ïa dat kumno. U nongkloh pla kumno, mynshuwa nang don hangto ym ju ïohi ruh to u nongdih drok shapoh Motphran. Ym ju ïohi ruh to u nongdih kynja. Nongkloh pla mynta pat 30 jaiñ. Nongkloh pla ruh mynshuwa ym da don re. Te mynta kum ka sorkar dei ban pyrkhat te ha kano ka rukom ba phin pynkhuid, kumba phi ong ba phin pynkhuid te pynkhuid kein. Pynkhuid, pynkylluid na dong sha dong kein, naduh ka lynti, naduh. Ym dei ba tang phet ma ngi u nongshong Motphran ba ka long kan khuid ka Motphran. Kan long ktem kumne kane kane. Kham khuid hi re na long pla ktem. Mynshuwa te ki kyndong kynsot te kim ju nud ban shong ki briew namar ba ngi nangtei ïohi te.